Kajing moramat ka sarkar jalai kajing king yam kala wanra kajing theng kali ka bajur na do na mauyong syadu shalat roy kala penlong yo ba Edelbert nongrum MLA ka VPP na not Shillong ban ai jing mod ya ka sarkar jala ban paikmat ban penyat kali biang na kajing king nar barim ka badan harum kajing king bamenta Uniu MLA haka pratari Kuala Lingkod arja apusau ulalej ban jurip ya kani kajing king ban pej la kani kajing king kalong ne man yat kali Ulaong nakani ka surak bayat na yo yam lingba ka Rapsang Group of Industries bat poi siya kani ka jingking ban mi pat ha ka surak ba hajan ka pam ka long ka babiang banyat kali sipor lada maramot yaka. Ulaong ru ba ka sarkar ka ban pa ki riu tibet ban jurip banya kani ka jingking la kani ka jingking ka long ni ka babiang banyat ki kali rit. Ngamkwa ba kum nong mi khmat taman ngan chulong ta nong pikai la ngan chukumi inti ba sarkar kan chu lelut na dong chadong ndai ka sarkar ka ka kamrap ka ka deiti ka ka jingkit clear but kum nong mikmat ngam ho ni dan opposition ngin sula taman chulong ban shu oppose lani ban shu persya ngi hapan ai ke jingmut ti hani ka sngi ngawan khanang chani ka spot inspection hani chaka ho nga khram penbet ini ni official ngawan daladi taman pet ka don ka feasibility la ne banlong la ne man penya kali le si tangki light vehicle mo khram da khen pat ki wei pat ki kali kai ka bang ya nang te na po muyong sko ban thu kum nong mikmat Lajan arkanta napo muyong hang ni po nyam kat nu kan kata ya ki general public man kasngi khamtam ki bayabe shaka railway station ki bayabe shi airport badam ta ki wi ki kam emergency la bapang bastom bat nga haban ai khublai na kalyang ka traffic police department ki la ka jong kamram le ki nang e trace tom kana pangkhan ki man power but khamtam ya ki ni ki mobile patrolling ki ban pangkhan namar ba menya dalar jong khmat ngai i da ki babun ba ki kali ki overtaking mo kanir kan kata ya kali kawan namar ngitip babaro ngi kerki ritongin long pat ki bayasya bar police department kan jo kamram namar ngitip scam babaro ngi kerki baro ru ngin slam lot ti ngidon ni jaka baya leng ba kan ka nyam ka badai ko nyam yo ka baya ru leng ba ka Rapsang Group of Corporation of Industries baya leng ba kan ka jingking nar ka barim kabala penungkam mereka sisin ke sengi kum ka sob road mo subway kaban yarap na kaban takalik kawan pat khamtam menta ka bakia yani ka ngamut ka baki regulate lembaga traffic one way kan long ka jingker khu kan long ka jarap ka basirkai ka bakhrau na ka benta kinong lek kinawan kani ka lentir kan poi hang te po jack well ti ngatrai kan umdon ki nga ngits camp baka MPGCL kan ne jo kamram ken pha ki expert na kalian ka power department kanda simkhya kerki ban pha ban assess baka la ne banlong la ne ban pelat yaki kali ki balong ki light vehicle ban passing through nang ni khanang ba kan yarap na ka benta ki pai ba ban na kaliang jong aku member eru kan sa ai ki jing tho shau power minister shapidudi minister bat ngis kem ka MEPGCL ka corporation kan le na ka jong kamram lemba ki expert ban ai jengmut sha ka sarkar bat kham tam ru ngam lum klet ru ya ka ba ngadei ban ai ka burum kham tam ye yai MLA ex-MLA Jongko Umroy iba George lingdok mau plangi bala simkhya ha bala ra ini ki isu poka dorbar naka ngamut akisin son dorbar tebat kham daklet ru yo noilam barang ba jongka VPP iba arden mila sai mo iba mairu la simkhya hindrei ka ba sosi pat kalong ba ka sarkar kamde ban up adu ban da hapan nalo bang latip ba ka ni ka jingking kamin omnyam bridge kala expired ka service ke jongka ka lifespan ke jongka temar ka daw kemdi ban up mental let's see long minor problem let's see kan snew house nu bok no ko por ka bakan bathai ani kan jaki ki bas new mano ban shim yo jike khli ti ini jiwan jonga ni ka jaka ka kum ko inspection ka long mo ko ban pit dia ko markum politician ngam la ban baro khala ban long ndai ka sarkar ka don ki export kan le la ka jong ka kamra